ตัวนี้เป็นเดิมจริงด้วยยังอยู่อีกไม่ลงตรายจริงแม้ไม่ลงตรายจริงมันซิมจริงงี้เงี้ยสงุอีกจริงลำก็จริงไม่อีกนั่งโนภัยสงี้จริงนี่สงี้บุคคลกิสิมตังก็จริงไม่หากบอกไปลังจงสินัดเด้งโยยวันเชครีเป็นคราวยังไม่ตรายก็ไม่มีอีมีดอนเบียงก็ไม่หากนั่งก็จันไม่จริงนี่สงี้หากบอกนี่โยวันเชครีเบียงหากนั่งก็ยิงก็บุคคลก็ยิงคนตังก็จริงก็ตรายหากบอกสินัดเด้งโยยวันเชครีขัดดูหากมันก็นี่สงี้ตรายdoa yang kejarkat kejilam cemeh dengan kentang mengin sayo iwan syakri berkun krau dengan cemeh hab kum kikun samlangi don kum dengan kapol ko trai mengin yo iwan ai kejengrai pen hemen sim langba dengan kapol ko trai ngi doa yo bame menon kat ingi kum samla ho ingi baro iwe hab ingin simenta ko trai ni jengrai pen hemen sim kum dengan kapol ngis kembu men sim bukhu cemeh unia lam pen chat bor ngi ko trai iwe ingin mat ye kejenglam ko cemeh ai ti gani kapor bangin se ban sedang kumne ga singroi pun hamen sim ha ka jing lam ka jami ga truai diang na bangu ching tuai ha teng chi sungi pan amen tuinin sim ta ban rai ka chawai ba san spa khat nyo haba jingim jong pi lapan ki eryong ini semta lang baro bani semta menyerwai lang haba jingim jong pi lapan ki eryong jingker men ladu
jingkirku Ceria baro Ayu blale du play dipinsa dingo Ini shimenta sakawe ki chenwai nagakot chenwai nakan nombor chenwai ban real spotlight puwe shipai ukris kakam kadawa utrai yingi baro bantre ulapha kabalang bante kerteng jong banpla haperthe badum dap jing thala ngakerpat ladalong kabala ngobhawanya shimenta lang banyarwai dakbai yang lang kabalang yang mentah kat papur kadang don wat ai ke buteng tungin ino kapertei bat cing skobha kijing baro utrai uweng Shimenta sanaka number cerwai ban lai span riu phosan nagakot cerwai ke batmai bat kum churu lai span riu pun riu nagakot cerwai ke balak hamrim kabor lut ngin sei ni dem chingat kalong cingchok kan chop lut ya baro oh ngin chop da da chingat
cha ba phai nong shuan i shem ha ching riam i shir he song suk nghiêm day cha phang nghiên tur nghiên tiếng đi nong shuan le nghiên phong tu bia ca ching bên nghiên pan po da ching shi sha ka per thei lot kan sa ken yu thang yo so ching sa wa chop da ka ching nghe o da ching chop dan burong yen chop ya ka berte kat chop phai nong shuan i shem nong shuan i shem ha ching riam i shir he shong suk nyam dei shap prang yen tur yen tiên ki nong shuan lei yen thong tu bia ka ching penem ban po da ching shisha ka per thei lut kan sa kinyo tang yo so ching sa wa o yen chop da ka ching nge yen chop da ka ching nge o da ching chop dan burong yen chop ya ka per thei kita ba chop ya on ai ating hat ma chong ki angel kerteng chong ki plasha dena lot ki lung ka ching shai do lut ai lut ha u yin chong ki shi pai ka jing dung ha kerteng u chi su o yin chong da ka jing nge yin chong da ka jing nge chop da ka ching nghe o da ching chop dan burong yen chop ya ka berte yen shimenta san ka nagokot chirwai ka number ka san spa sao on dingin poi lang habening Habagiat lenti pelkrem Habagiat lenti pelkrem Kilo badum kin sashai badum kin sashai Ode kismi chinglek lawai kismi chinglek lawai Chiu mong yin shong bat utrai Undangin ching ben ba hang ta gan long yang i ha ba i yu chi su in ya ro ching chop kalba
ya buhaburom cikgu selai barok lawai pendangin boy lang hapeng kajing ben bahang takkan long yang hi habai yu jisu yin ya ro jing chok kalbari nang ya chaprang den siat un ai yang semba chanya habu shen kipliki kedok pernai pangin yo iu jisu pendengin boy lang hapeng kajing ben bahang takkan long yang i habai yu jisu yin ya ro jing chok kalbari tungin shimta san naka number chunwai ka ba arspa khnai phuar naka kot chunwai ka ba thamai bat lai phuar naka ba la khamrim haba atrai ki kam jong mi nga perkhat kat nu ngadap de chinglingo ba kraw nga i ki khlur nga sngo ching riu perthat kaleng saudong ka bor jong mi ka pau haba atrai ki kam jong mi nga perkhat kat nu ngada da chinglingo ba kraw nga i ki khlur nga sngo ching riu perthat kaleng saudong ka bor jong mi ka pau mit siam jong a tu ya ro yu trai tu ya ro ya utrai melong ba kraw melong ba kraw min siam jong a tu ya ro yu trai tu ya ro ya utrai melong ba kraw haba ngaya ling bagi lau ba lau san nga sko jing pa sko thiang ki sim budi nak liar ulung nga i ki thie ki madan nga sko ruki jing pe der ba su si men siam chonga siam chong nga tu ya ro ya utrai melong ba kraw haba upe ru kun ben nuot ban pa ka ni ban shem phang lut ngam la ben ta hakading na jingkit ko jonga uba jingkit ka jonga uba usha uyap ban pelat har yanga men sim jonga tu ya ro ya utrai melong ba kraw melong ba kraw men sim jonga tu ya ro ya
đỉnh chính vì sa ban lệ trái nang heya nga unsha yau kongu kaya ro kan yai sawa kaya ro kan yai sawa kan pen benaru ku play ulong bakra men siam trong a tu ya ro yau trai tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau melong bakrau melong bakrau men siam trong a tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau tôi ni shim ta biang na go got chrai kan number chrai ka basau spa khandai khandai don kari bas ngau tenat her her ki banget kin yo I nai jangai ba ipa idang ap harut ila thau ka ying hun bat utrai a jing hun shabuneng ngin sa shem ka jing hun shabuneng don kari bas ngau tenat her her ki banget kin yo I na jangai ba ipa idang ap harut idang ap harut ila thau ka ying hun bat utrai ila thau ka ying hun bat utrai a jing hun shaboneng a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng ka jing hun shaboneng a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng ki jing ut babang ki riu ple ut babang ki riu ple yen yo ri wai ha ka ta kari kamen sim karam khu slai sim karam khu slai kala her ban sukin chai akli her ban sukin chai hakli a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng tu ya ko mi sa ka ta kari yen ya bela inang ne bachai yen ya bam ka der pengan yubi ka jing ker men ukba bula ai a jing hun shaboneng a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng ka jing hun shaboneng a jing hun shaboneng shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng dekat senam ya kalen tila thau senam ya kalen tila thau pagin poi shari hun da jing ma riu ho sana yu pa basupu bula ai la ukun ban shaya a jing hun shaboneng yen sa shem ka jing hun shaboneng
Shabune You don't bend in my ear but crown Ta chinh buông in ya ai in ya ro Ba sha lên đẹp ta chinh yap la thao Ya u bên riêu ka chinh suk ban yo Chinh hơn Shabone Chinh hơn Shabone Yen sa shem ta chinh hơn Shabone Chinh hơn Shabone Shabone Yen sa shem ta chinh hơn Shabone Kerpat ya ki prabanget ki bawan sing ngi jaseng bagi sko ba bani rungru sa kabenta ka basapo ajo ka ying mani ila pen kre ru nakaliang jo ka balang ya kani ka screen la ni ka LED TV ya ka bapila band yo i sa ji sen pat ka kerpat nakaliang jo ka balang bapin sko ba bani rungru sa ka benta ka basapo jong ka ying mani kidang bun ki jaka sko ba bani rung sa ka benta basapo jo ka ying mani ban nakaliang jo ka balang ila pen kre ru ya ka LED TV screen ya ka bapila ban yo i kani kalong ka gerpa la kaliang jong kapalang tu ini shimta biang sagawe ke chirwai naga kot chirwai number ka bas lais pa ar naga batmai pan ars pa pran naga berim ini rwai ya kani ke chirwai ha ka sur jong ke chingduai Subhangin ya am kendiat mo jam paladuki ngan aduki bakam ya Shaka kam jong mi tu pin daga ching ye dry daga ching ngayai pet chami shim komon chonga ring kam hajan try bagi Hajan try bagi Shaka kumbla
Agacing snow pa banyo siyong sipor snow pa banyo siyong sipor Hakumat kakek jombe Nagbanyo duway Pagyaselok try Kung silong nabut Badme Ring kam hajan Ring kam hajan Hajan try bai Syakading na kalbari Ring kam hajan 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 try bai Syaka krumbla mong jongme Don kaduriau ba hajing it jongme Kat pangam latau syami Don jingmen bakram Kat bangam lakot Hadu panwang syong badme Ring kam hajan try ring kam hajan Hajan try bai Syakading na kalbari Ring kam hajan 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 try bai Syaka krumbla mong jongme Ring kam hajan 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 try bai Syaka krumbla mong jongme Ublay nung tagubrom juu Amen To sesien naga liang jangka kasih jantia presiden sinat kasih jantia presiden sinat pedang ni liang sobai pigi para mengait biit baro syagane kejing mane kejing syakri kejing yublai kum kejeseng samla sinat ka jeseng ke bakadu jangane ke sngi bat ngi penpau kejing sungu yublai Bulu aingi kena kupor bat kerpang. Dia pilang ki balak banyadon. Hakene ke yang kentang ke bekut ke jeng ublai. Ki benta ke basyajrong. Ke benta ke basyapok bat kumjuru kitu ki badon syabar. Ublai unkurku uni alamnya kena kupor. Badi ki benta borok ke bangin yo. Ya ke ban pendep. Ngi pidiang subha. Hapedang jongi kena kupor. Di Reverend K.S. Shelah. Usyakri jeng ublai. Ubah Unsa ya ke kubo naka kecien ke jang ublai kamta ma ke jingi dai bat ke subject ni penpau ke jing sngongo ye iba ila platform bani don rekat bat ni hakene ke jeseng hakene ke janmit bat kum juru ban syim ya ke benta ke bakum ke jeseng samla sinat ngila pensyat alor jeng i desai sisin ngi pediang subai pi baro nodok kilong keme kilong kepa ki khon samla bat ki hep ki bare Yeshua begini at syakmat
ngin IT ye kena kapor hagi jing duai show play ngin duai kendrat pabangi aingo yemen tai ni por memla ayangi haga bangyo pat sesisin kum kejeseng samla sina ya kaban penkut ye kena kesengi ke bakut ke bakentang ke bangyo pan mani haga ni kejeseng haga ni kejanmit haga ni yang kentang ke bakut ke jongme to shim ye kena kapor bat ki penta barok ke bangin pendap lengba kena kapor ni IT ye ki benta bat ki nang shim benta barok apok ke jing yalam ke jong men sim jongme to shim ye kena kapor bat to pediang ye ni jing duai jukhat kerpat mangi diam ngi pan kini borok kerteng try bat undang penem jangi uji sukres menta bat halak taru amen ngini ya betengi ke jing syakri ke jing yublai de ke jing ruai ke basis pa saupulai ke jing ruai ke basis pa saupulai badadin kini ke jing ruai ngan sekerpan iwe ni samlai Mr. AS Lungdo in ngoba ban yalam ngi ke populi ni ke ketin ke jing yublai bat kum joru ha ke jing ruai an I kaseyon kum kayor lahang ni tingit kan miru lawai dagabor bakut papernai de kajing rai ka basispa saupulai ngini yang langbor on I kaseyon kum kayor lahang ni toingit kan miru lawe dagambor kakun bapernai di apodengkan long baswai kan tengshankat kasgi kan kup kaho Chris utrai unong bakli jonghi kan deiki chen char ding pona chi ar tahi ban bun ya kani ai gan shas go pa Kashi cầm ngâm bên đồn ai bor ngắn yai ngắn kermen skem la shaka ka ding akabaku chunom ngắn shem ya lệ lem chinh tìm yu nong bên thôi nghen của tu ai ca chê shai hari cloud ca ding ba cu lar hi utrai men sim lê ba thao na ri shong ra parosim sha ri ri ku sha ne men si ul o men mit kan ding yo ba la la keleng
Shua banginya pendam ke jiruai ini ya syakor kat tu ni ki bentana ke tiang ke jong belai bangila ban syam na ki kitab yung Isaya yang culpa nang ko sau kwait khot ke khandai ter kumju ro na ke jiruai sam ke number ko lai po nyau ke khot ke ban ningkong ter haduk ke sau ni syakor tiang belai ke badan ban ong kum ne me yau bangala bat na ki bakut ke perthai bat ngala khot ya me na ki dong jongka bat ngala ong hame melong usyakri jonga ngala jet ya me bat ngam syam lakan tai no ya me to wat chap ting me namar ngalong rengkat ban me wat sngo ma namar ngalong ublai jong me ngan pencaj bor ya me ho nyan yarap ya me ho nyan kershan ya me da ketika mon kahok jonga hakmi barokat ki ba la sngo bitar ya me kin sngo la ran bat kin sngo lengo kita ke biala ya me kin omlong ai ruam bat kin du no menwat ya ki temen om syam ya kita ken ke biala ya me ke biala thma ya me kin omlong ai ruam hendai kum ka jing thala namar manga utrai ublai jong me kan bat ya ketika mon jong me da ka boong ha me wat sngo wat chip tieng nga ngan yaram ya me wat pen kuslai ya de namar kinong yele kinong le snew lemni wat bishni ya kita kibale bomhok namar shen on otno ya ki kum uplang bat kin yap staino kum ujhur bajerngam to shania hau trai bat le ke babha to shong hakari bat to be ya ki jing shisha to pen skum hai la de ru hau trai de on ai me ya ki jing kwa ka donot jome to it ya la kalenti hau trai to shania ru hau te un penlong yaka kila sngau ne ktien jong blai ngia pendam ki jing duai ngi wana khamat jong me ablai hakani kan dok pha ju ni ke sngi kum ka jing sang samla sinat pedeng sai sisen pat ngi yo ban penlong ini ke jing sekri kum ba melayalam nadu menchis ngi ngilayo ban penlong i ke jing sang lang ke jongi hoj menen ke jing lang perkat kam ke jing syakri ke jongi ru ngilayo bat menne baro sisngi ko trai ngilayo bat pendep ke jing syakri lang da ka bayo sngo ye ki surkan ot jong ka salam o nyi yo ru ban bam ye ki jing bam kan jam sem ki bolong ki mana hari klau ki be deina ke bata ka jing em kan jam sem jongi melai lam ru trai be hadu kan ke klimat ke bamenta ya ka banyo badan don lang badan lum lang pat saisen hani ke jing seng ke khadu e jongi hakani ke sngi kaba menta jong nu snam trabe ngi pen pau yus ngo ko ba krau banyo igi kiti ke badan bor ke jong me ke bi kershan yangi kom ka jing seng samla sinot ngilala ban penlong ini ke jing seng sinot ke baning kong ban penlong ke jing seng ke pura ka jongi nado bala seng ya ka iyo gani ke jing seng ke baning kong ko trai da bagi ya ka sang tiblai ke badan bor ke jome ko trai kabal kerku kerai hak berno ki benta habang la skam ye kijing lang perkat kam ke jongi ye kijing perkat kam jongi baro yo i be kijing sang samla naman lagi presbytery ke district bat ki balang kila ai kijing ye trai kijing kersan ke barat ba ko trai namar bala te sai ye kijing em ke jongki kila ai ko trai be kijing ye syakri lang ke jongi ka ba shirham nado ki balang haper ki district ki presbytery bat hado kani ke sinot ko trai yo i ko trai be ba melek kerkush ka de yang i ko trai wal hada be danglung aga jing stang ke jongi kane ka kam yo i ka sang ti blai ka krau bor ka jong me damat namar kata ko trai be ngi yan ya kane ko trai be ngindang ya yan kum ka sinot hi borok ko wai nang ne shikmat ya leti ka jongi ka bangi dang dei ban ya ku jisu be ya da ka bangi shani aba skau tho sai be melong me tau ti kamon ketika diang ka jongi unong ye kershani ngi uban ya lam ngi ko trabe je haga jingat lenti ka jongi baro ka badang de bandang yan trabe ina mar kata ngi skau skam ko jisu e je ru balang ba ka jingalam ko jome ki jinga seng ka bangi lapun khra ko trai ha ka bangi sayo ban ya syampat ha ka wai pa sinon la syam snem ngitip ko trabe ka sangti jome kanang kerku kana kershan bor bangi nang roi kerai hado bani ya syampat saisien la syam snem trabe nama kata hak bakum kani ko poru ngidoni kani ka jikri ngidon cipun ki bentang ki bang pendap kani ko por leng ba ko trabe ka bang yo snau kum ni ka jing pulen ka tien jong me nginyo i ki jing roi ka bekerpang ki jing roi lang ka jongi nginyo ru ko pa ki benta ba per pendap kani ka jikri ka jongi kada duai wat amino ko trabe leng ba ka jing pendap jongi jing jikri ai bikin long kum ki jai ngo thang ki ba pediang hon ka khet ka jing snai ka jong me bagi ba kersoi ko trabe leng ba jo ka thang ti blai banan bor ka jong me ki ba lai phon ru pho bat chis pa sha
Yarab ro trabi ho yo shakri jome ko trabi ode ban ai ka khubona ka ken ka jome hak bai de ka subject bala pen kra ka ni ko por u shakri jome ulong tang ubreu trabi je ni tips kem ko trabi ne mar kata ba don ka jimpan janai ne ka sang ti blai ka ba don bor ki jome yarab yo shakri jome ko trabi ai ba men sem ko jome un yarab yai ringkat lem bat u ko trabi je ba kanu kanu ba pen mi ne ka shintur ka jong u ko trai kan long ye ka bala persat mesem da me ko trai ba baro ki khon jome po jo ka jing sang sama sinot bi ap community banyo ika jingbam jika kenja masim kenyo mat ika jaga jingbam kenja masim bat kenyo ika jing kedang be ke jinghon na ka masim joki belaj phai de ke jing kurko ki bakra ko jame don ka lami ki benta baro ko trai ban pendam hakani ka jisikri ka jongi i boti ka sangti belaj badan bor ka jame utrai ban penim jongi Jesus Christ ipan ikruparu amen. Ublain kurku ingi lengba ke jing shot score ke jing ye ke jing pulih ke tian ublai bat ke jing duai lengba i Mr. AS lengdo. Hagini ko pot ngila poi si ke benta ke banginyo ya ke ban shakri ublai lengba ke jing ai ke jingi shakakam ke jing ublai. Inyo ban lub mi ke jing aingo bat kat banang lub mi ke jing aingo in sayo artli ke jing duai ke bakerpang ke wei na ke jeseng samla balang nong mensong bat kawai na kajaseng samla balang nongrem sado. Bada dien balada ruai kini kijing yok sengoi ni kijing ruai bat kumjur ban lumi kijing aingu ngan sekarpat iwe ni ki pastor i Reverend P Dhar in Skobha ya kaban duai pen kentang ya kijing aingu.
Keep
tungin duai ngiwan man ai ngu ime ko kan ran namar ke jingdon lem rengkat ke jongme bat ni lengba kan ke sngi baro sisngi ke bangi layo ko kan rat ban syakri ban yaro ban pedon burom yeme ngi ai ngu ime ko kan ran am dei tang ba mehikai ngi kumdong in syakri ngi yaro ban pedon burom yeme bat mehikai ru yangi bangin nang ban ai syakakam ke jongme ngi duai kan ran nakabenta kan ke janmit lengba kan ke jing ai kiba ilawan ra khmat jong me bamin isen ei ma pen kentang yaki khenang bahakan nu ka jaka ka bangi kum ka je seng samla sinot ka bangin pendon kam yaki kan long ka bor ka bayarap an penyar ya ka hima ka gospel ka jongme hapo uput usam jong ka sinot ka jongi bat kumju syabaru ngiduai kan rat menangker khu ya ka wei pa ka wei ka syemri akti ka balano na ka benta ban kersyan ya ka kam ka jongme benang isnei benang kerku hakatrei ka kta hakakam ka jam bakin roi kerhai hakajing bakin angla ku kerat benang kersyan ya kakam ka jongme haki wei pat ki benta ka jing syakri nak benta kakam ka jongme benang ya kerku kan rat kumju hakane ka janmit satang katu kane por ngin yo sngew ya khubor ka tin ka bakhui ka jongme ya rap ban pen kentang ki mensim ki doknut ka jongi kum ki khun samla lengba kane ka subject ka balang ka ulan ra akhmat jongi lengba syakri ujong me ubam la pensle bat ubam la khot ko konrat ban kren ya kane ka subject ya rap kan rat ban pen kentang ru ya la ujong syakri baka e ka bami na ka syentur ka jong u kan long ka bor ka bayara ban kersyan ya ka jing ka jongi bat kham tam ya la ujong syakri ban pendon kam ya u kumba melaju pendon kam hakipor baro jong ka jing syakri hak basam ya khubor ka tin ka bakhui ka jong me pediang kerat ka jing duai ka jikot kerpat syakri ubatlot hak ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi duai ngi pan kene baro amen. Totoble un kurkuingi lingba kene ka por ka banglayo ya ka ban syakri u lingba ki jing ai ki jingi syaka kam ka jingu blai baru blai nong kurkui kini ki artli ki jiseng samla ki bala ai ki jing rai pedeng jongi ho lingba ki sur ki babang ki bathiang bang bat kumju ki khubor ki biesno ki banganget kalalong ka khubor ka jing kurkui ngi kum ki basngap bat ki basyak skon u blai unang don kat bat ki unang kurku iki benang yai pendon kam iki daga benta ka burom ka jonggu blai ki para bengai biit mentang ngelapoi suka benta ka bengin yok sngono ya ka subject balang bat ka balang presiden hanong krem kalabuk iki ka subject ha ka ni ka janmit ha ka ba ki khun samla jong ka balang bat kumju jong ka khasi jantia presiden sinat bedeng kan yok ya ka ban pai bat ban yepet bat ban kimi bat kun bat ka khub bat ban yok ban pediang ya ka khubor ka badon lengba jongka ka subject ba ka balang kalabu kalong ki samla kristan ki ba pens ngba ya ledi how try ka jingwai sam ka ba lai pnyo ka dekhot ka ba saw bat ya kani langi syania ka balang kala syania hai pastor reverend KS Shalla bat ngi pediang sobi sungbai pi pastor sin bat kum ka jinglang perkhat kam ngilaya pediang ipi menden kamu visitor bat ngi aingu yublai ba pi poisuk poisan sekejaka hang ni ha nongkrem ho ngi sungutu kalentiyat kala kham jangai dan rei ublai ularwi lo suma ban poi pi hang ni bat i reverend KS Shalla let's say habu na padang jongi inum long nong wesu ngi itu ban re na kamta jong pi ki bampat itu i reverend KS Shalla idei pastor jongka Kasi jantia presiden sinat mingi idon ha kanong ba nong jingi hadem presbytery badi long pastor in charge juga Nartiang district but ilalong we ni ki pastor ki bala kham haswa ha ki presbytery but ngi sngo kemen ba ila ba ngila banyo ya ka bon ai ya ka ni ka jingkren lengba ka ni ka subject Teladon kinu ki wat ki benta ki bai de ban penitu
ngan sekerpat i pastor in sashimi ila ka juga benta. Dia kena ko Porsche mengini ok snow. Ya ka subjek balang lengba u syakri jong blai dan ke selang ini snok tilang. Ban ruai ke jing ruai ke ba ars pa kendai pesan. Ke jing ruai ke ba ars pa kendai pesan. Don hapdeng ki ding martel u babit bangan kenkor. Ya ke par pertai tementa ile se ban kankor ku blai kasngi baun pau hanga klemka. Ke jing ruai ke ba ars pa kendai pesan. Gini yang langbar. Don hapo dengki ding martel ubamit bangan kenkor ya kamar ertai dimenta ilesiban kamkor baun pau hanga klemka baun pau hanga klemka gerteng chong ulong til saron libat sao iten nat u kam la ya shi po hajar ya ki mar ba chu ya be ban ko mi ban ko mi ya lu chi su chu rom du ha lu chi su chu rom du ngan lei pan bat kim lei tha la ba chu shem ha ka birthday ban ya per shang ba u chi su ki shu lo jing le no e a ban jing yi a ban jing yi ju ram ha ka i chong u ju ram ha ka i chong u. Reverend Sherman, Balong Sherman, Jong Kejing Seng Samla KJP Sinod Pedeng, Bat Balong Ru Inong Yalam Jong Kejing Syekri Jengi Hakenika Mid, Ki official Jong Ke Sinod Baro, Ki pastor Ki Balong Ki Hemen Bat Ki Para Ki Jonga, Ki Dekat Bat Ki Delegates, Lembat pi ki kun samla. Baro ki bela bandedon rengkat lembat ngi hakeni kepoh. Jeng kau ngas ngau ban pen pau yu ke jing sungu ke bakrau yu blai. Ubadon rengkat lembat ngi haki por baro. Bad penyo hangi sekeni hakeni kepoh. Ban syekri yu. Bad ban ngap ru yu ketin ke jung blai. Lengba keni ke subjek. Ya kau kabalang hang di kalabo. Ngas ngaban ai ku bleiru ya kabalang. Lengba
I Pastor Banri, ibala pun senga ban sim ye kini ke benta. Ngapediang ye ka de ke bakamen, banga simru bakalong ke mon ke jungu belai ne ke benta jonga. Bat kumju ne ke benta jong ke balang. Bat ye phi upailang jong ke sinat. Ngapan pauru ke jing kemen ke bakrau. Bahak ke jing sikri ke jonga. Ngalayo arteli ki jing yeseng ki banengkong ngaken mau ngayo ya ke ban simbenta ha ke jing seng presbytery jong ke mau ke yo presbytery kata ke presbytery ke banengkong ban ngaingu yo blai benta ngayo aka jing seng samla sinot ke banengkong hangni ban kren ban simbenta hagap gum keni ke por ka bapistang ye ke sinat. Ngai be keni baro kalong ke jing penyai ke bastat ke ju blai. Tu blai unda ke ku kerpang ye ke jing seng samla sinat jongpi. Bapinang roy, bapinang yar, bapinang la ban trei khamha. Ye ke kam ke jung trai jingi uji Yesus. Dengan demkua ia ke bansim ia ke por kumtu syaman ila batai sepang jonga ngatarai ngam longsu buat mayap deng jongpi ala wanteng ru hakini ke balang ngali adon bentaru ke bubun ki presbytery sheni sinot jongpi ngai baro pele itu yanga ditu blai don dekat unyalam nyingi leban jekani ke subjek bagi ke uni pusan hakini ke por kan long ke jing ke kulang yingi baro Dado ki khun samla jong ka balang hi berok kawai. Bad ki khun samla jong ka sinat. Priok sengau kumtu la ong du Sherman ba ka teks ni ka nongrim ka balasot ye ka ni ka subjek kalong na ka sam ka balai punyo kad khot ka basau tungin pendem ha ka jing duai. Ngiwan na kamat jong me au blai bok pa jing ba beneng. Belong try jeng kimet baru try jeng kimet sin kecengi. Bad belong ru try jeng kisenot bedeng ko try. Gidan hang ni kum ki khon samla jeng kisenot ko try. Ban pendon burom ye mi sa cisin. Bad ban sngap ru ye kubor ka tin ka jemelang bagi ka subject sa cisin ko try. Yarap yengi hagani ka po. Bak e mi ni peliu jimut kan long ka cingker khu yengi. Bad ka cing mentoy yengi we pi we kum ki khon ki bi i ki jome. Sim ke buram semi bat sengau yengi. Haga teng trai jingku Yesus Kristus ki pani kini. Amen. Ke subjek kalong ki samla Kristan ki bepensau bha yeledi hau trai. Bala pensong nang rim yika na ka sam ka balai punyau ka khot ka basau. Ki kentin ki ba ongkum ni. Tu pensau bha yeledi hau trai. Tiun ai hemi ke jingkwa ka donut jong me. Kelab i ngatrai ngimlong tmai syu ye ka ni ka kitab. Ki khot ye ka kitab jong ka jingruai. But hakani ka sam ka bungila sot ye ka ni ka subject. La thok syai. Ka sam u David. Kadai ka jingruai shaman sin ka jong u David. Habang pulih ye kisam ki jong David ngisem bagi ki bo David urwai kamlong ka bo usurwai hanri urwai ye ka da ka jing shem da ka experience la jong da ka jing mat ki ka jing im ka jing bat urwai ye gini ngi tip how David ulong ubriu ubodon hajan jung ulai nadu bo udang kena Bat undom batip ye kejing mayan kejungu. Handai kejing tip kelong tang mo ubat ublai. Bat une ukon samla. Udon kejing jan bat ublai. Bat mensin jeng ublai. Udon rengkat bat hagapor bab ap ye kilang berat. Ulamat sibun ki ai kejing im kejungu. Urwai ro ye ublai bunsin na kisam ki urwai. Bat kani kesam ke urwai mentak along. Siapang ke jing pensengau bahai ublai. David umat ke kumnu ke jing im
ka kumnu ka jing syekri pat umat ka jing im ka ju haba ka jing syekri haba ka jing im ju kalong ka pediang hun na khamat ju blai umat ye ka jing ker khu na blai bat haba ufil ha ka jing im umat ye ka jing jong ka jing im bat kani ka sam lani kani ka subjek ka bala ka balang ka bu hang ni kalong ka challenge yang ai pi kum ki khun samla jong ka balang ka subjek kong ki samla krista kamut ki samla ka ong hang ni ki samla krista le si hang ni kam dei ye pi ki samla jong ka sinat bedeng habang ong kumta pila ban sngu thu balai nga ong kumta ka jing ong jong ka ni ka subjek kalong ki samla krista Kisamla Kristan, bat kisamla balang kiyaper. Kisamla balang kilong kisamla kibawan sejing iseng samla kipendep iki jing ai. Kile iki kam kudai banle kirwai kewayar. Tang bah kiswe bat kisengi ngimtip kilong kumno. Kiyai batno. Ki imhangno. Kitrai kumno. Bat kumta ter. Handai kisamla Kristan, kilong kisamla kibekensai. Kisamla kibekensai. Kibe im rengkat bat ubelai. Ki im rengkat bat ubelai. Langin pulih nega sam ke benengkong. Ke batai syai sepang ke jinglong. Jong kita kisamla. Bat kesam ke benengkong ke dekat ke baar ke ong. Handai ke jing sengapa jong u. Hakamon ke jong utrai, bat hakamon ke jong utrai, perkat senya sengi kemut, mendan porsu, im rengkat berutrai, utrai dekamon ke jong utrai, perkat ro dekamon ke jong utrai, utia ro rengkat berutrai, habarok ke porjeng ke jeng im ke jong, perkat senya sengi, siapang kamon ke jong belai. Kita udai usamla Kristan. Lani kita kidai kisamla Kristan. Kiba pun segawa. Kiba im. Bat kiba yai. Hakamun ke jong utrai. Kini ki im rengkat bat utrai. Ki yai rengkat bat utrai. Bat ki kudru rengkat bat utrai. Kebut ke jing im ke jing kalong. Ban pensengau hayu belai hagi pot baro haga jing im ke jongki. Bat kita kidai kisamla Kristan. Kiba pensengau ha yotrai. Kiba kum kidai kisamla kilong kumno. Kiba kum kidai kisamla kilong kumno. Kabanengkong. Kawai ka jinglong jong kini kisamla ngisem ba kiman ba. Kimhan ba? Bat kat kum kini kat khot ke balasot ye kini ke subjek. Ka ong tu pun skau ba ye le di hau trai. Te un ai ha me ye ke jing kwa jong ke dok nut ke jong me. Kalong ke subjek ke baktik ye ke jing im ye ke mensin bat ye ke jing perkat ke jong i. Bat ngiyo i hang ni ladang ngimla ban pun skau ba ye le di hau trai ke pen pau nginam yo ye ke jing ker khu no lai. Unum ai ke jing kwa ke jongi. Balada utrai ushem ke jing skawa ke jing im ke jongi mdon ke wairu ke bemla long ke jing im ke jongi. Darangin puli syek itu kit khot ki bashurum jong ke tu ke sam ke bendengkong. Ki wei ne ki bekum kitu ki wei ne ki bekum kitu ki briu. Ki perkat ye ke mon ke jong utrai senya sengi. Ke wei ne ke jinglong ke ba kiyo ke jingmi nak itu kalong baka ke bakile kan man ba ke bakile kan man ba mano bum kuah ke bakum kata ke bakile kan man ba kinam syak kan tho kiyo ke jing ya jong ke kam kiyo ke jing roi jong ke kam ha ke jing tri ke jong ki ke bakile kan man ba ha ke jing im ke jong ki
long sekretari jing iseng samla ya cha sha ki kam briu ki yaro ye jing tre kam bat nang ta long sekretari jing iseng samla balang ru karoi long sekretari distrik samla ru ka kam karoi long sekretari presbiteri ka kam karoi ngatrai ka jing long samla ngi kwa ye kata bun se na ka jing im jong ki samla hi hawa ki le ye ka no ka kwam ki kwa ba ki we kin pe ka long kum no bala di ki ai ka san ka jing itenat ka jing roi jong ka kam ka pendap jing i de ka jing kemen ngi ban ken mau ki lok bi ba lada ngimlong kita ki samla ki badan rengkat batu belai kabamut ki pendan buram yo belai ki im rengkat batu kakam kandem roy kenu ke bengile kandem man ba kamut ha bengyo ye ka jing man ba jeng ki kam ki bengi trai dai tang da ka jing im ka ba pen skeu ba yo trai rep kenu ulang ba sheni ni smart ba ban rep kubi let's say pila ban yo I kidon ki briu ha ba ki rep kubi u he umi 4 kilo ka jing roy jong ka to per kubi pila ban perkhat manus nem bala yu tiu briu bala yu tiu samla kalong silong ka jing rep jong khat ba ka jong I kamlong pedai ban tip ye ka secret ka jong kala ban nong ba open so ba yo try the rep muli ro ka jing mi bon jong muli darep sok sauru ke jing mi bun jong sok sau karoi ke ai ke bekile ke man ba ki samla ki pen skau ba ye le de hau tra lane ki bangi ki pen skau ba le de hau tra ke ai ke bekile ke man ba keno ke business ke bekitre ngio I ke jing roi hang no bekidon ngio I ke jing kiu namar ba ublai ulong rengkat bat ki ublai usem ke jing skau ba haga jing im jongki ngaken mau itu men besan naya ngai pi itu ha mensua udang trei hapo jeng ka sinong nartiang kumu mission worker kumu bible man ha gitu kipo urep pul kubi namar bo he than uwai pul kubi upo seduk san spa andru spa uwai pul kubi mdon su bathi uhab ban penrit yauta kenang ban la bandi bat kawai ke jing mayan ke ba kampala jong ni tumen besan kalong hakapor benai Januari kadai ke por ke bat terkhong ki plang ke liap lut ki sla ke liap lut tang ke jing terkhong handai urungu masi hak per ful kubi jong tumen besan ke ba pala kalong bau neu masi ubam ye ki nyut sejan jong ful kubi kat yu ful kubi pat umbang balai Namar ke jing im jongu kalong ke pen skau pa yo trai baru trai u khang yo masi ban bam ban penjot yo tau chor purem kilok be I ki khon samlang yo I baki samla ke pen skau pa yo trai ki roi ki man ba ha ke jing im ke jongki ki roi ha ke jing start ki roi ha ke jing nang namar u trai yo baki pen skau pa ulang utrai jeng ke jing stan bun ngi kun samlang ngi klet yu belai agi pulih putih ke jongi ngis ngau thu ba leng ba ke jing trei ke jongi leng ba ke jing trei citam jongi ngi yo ya kata han nei ki klet yu trai jeng ke jing stan ngaken mau i kun jeng ngai ken thei Hakapor ngalai boy idang news nem hapo 7 set school ni sila. Ile house nem benengkong iyo haka kera position ke banyo. Iong yenga. Pa nga duai si duai. Handai ngampoi si ke first position balai. Tinga ong I leda piminot haka jing duai. Pin sayo. Tinga aingu yu belai haus nem babut. Iwan biang, iong cenga ngaladuai. Handai ngam yo. Ngam nang su ban juba bi kumdu ru lebih dangrit.
Hanai ka bakun ngong lada piyai sya pin sepoi sekata katong. Dah I ongan duai. Hanai haus nemu balai. Ngak kemen I poi seka first position de kajing duai kajong I. Bat kata ke question kajong kalau so hanai lada impoi ha kata kamut ngalak de yu batop. Hanai aingu yu blai. Bau blai ule kumta ha kajing im kajong I. Tungin kan mau kum ki khun samla ba utrai ubangi sekri ulong utrai jeng kajing sta usalaman umdai ulit school bopuli buti hanbai tangka wai upan ye kajing sta no utrai bat uyo ye kajing sta bat ulong bopau na mulong usim basta tam ha kapertai nang no yo umdai nang no Henry no try. Ku ki khun samla. Lada pidon ke jing im. Kaba pen siau hai yo try. Ba pilek kanu de ka kemit de ki kemat syu. Lei un ai happy. Mdon ke weru ke bamla bat pi. Ei baro kilong ki bala. Try jing u Jesus Christ u hikai sepang ke jing kuslai u ong Mdon kamban kuslai ha kajing im kajing I. Mdon kamban kuslai. Bat udah kan syairu ba kiba kuslai. Kiba im kajing kuslai. Kida iki gentle. Kiba mtip yo balai. Kida kita kiba kuslai. Handai wong ya kiba simple kajing im kajong pi. Nai pai shenu simple. Jisu ong wat shwa ya kima kajong balai. Bat ye ka hok ke jenggu ye ki ei baro on sa ai lang tam habi kada ke formula simple ke formula ke bo jisu ai yang ikum ki kon samla watchwa ye ki ma ke jenggu bulai bat ye ka hok ke jenggu ye ki ei baro on sa ai lang tam habi hanai ke formula ke jengi ki briu pat kalong tu shwa syukur syua, lek syua kat bamon, yau balai sepi hadin. Ngatarai ki babun ngilang kumta, yau balai sepi hadin. Hari Jisu ong yok syua ye ki ma ka jung balai, ye ki engan saya pi kat ka pindon kam on sai lang tam, kat ka pipan ka teng ka jung trai, pin sayo. Hanai ka jing im ka jung ki briu, kalong yau balai ngin sepi hadin apshwa nganda long briu apshwa nganda yok kali apshwa nganda yok ying shalong apshwa nganda yok ke jim ke jonga bat hadirin kata kin seong ki jingker khu ki jong ublai hadin belalum la tu la syukur la le thok ke la yok ong yu blai ba un regularize bagadai ke jingker khu ke jong ublai lok pe I ublai num kwa yangi pengin long kumta handai ukwa bagi ta kisamla ki pen skau hai u kilong ki ba wat shwayu jisu nai pe sheno wat shwayu jisu yo shwayu jisu ha gajing im andai pela yo au yu jisu sai kar hai ye ki baro ha gajing im gajong bi la ublai ushem gajing skau ha gajing im jongi Amdon ke weiru ke bamla hanrei ki barok ki long ki bala ngi kwa bangin ban ba lei kwa bangin roy ke jing im ke jengi pen skau hayu blai un pendam ye ke din don kam ke jengi kum ki khun samla habangin ya seprang ha ke jing im jengi bat ke bar pat kebengi yo I haki bekum kini kisamla haki pun segau ha yo trai kijap haki jing yale kijap haki jing yale karta jong ke jing long samla kadai karta jong ke jing yale ke bejur man kesngi ngidon hagatma man kesngi idon hagatma
Bat kini kerta jong ke jing long le se habangi pai je ke sinat ru. Ke jing stang jong ke sinat ke beneng kong. Kadai ke jing stang ru jong ke jing ki babon. Ngiken mau kelung. Mar ya ka seperti. Uya. Nga. Iyo sengau ye ke jing yam jong kelung. Balai ba umat ye ke jing usdang ban mat ye ke jing Maria kha Maria yam. Kijing kin don bej ka jing im ka jingi bat nginam la ban hai lai ka jing ngi het ngi don ha ka jing yele ka bajur jeng ka jing im Kristan ka jagi. Ngi ken mau yo shedak misak badu aben niku ki laingut ki samla le se ngi la badong ki samla Kristan ha kini kisngi. Ki bekup ci syai ka dur ka jungu blai. Haka jingile jongki hapenta dura. Haka ba unebu kanasas im. Ula penyeng ye kedur belai tau. Balong ye ki kun ki rayot ki jongu. Ban mani ye ketu kedur belai. Hadin balaput ye keturoy. Barok ki kun ki rayot. Kin mani ye ka. Ulale haka benengkong ye kata. Hadin balaput ye keturoy. Barok ikun kriot kiladem krok. Ban mani ya ka. Handrai kilaingut kisamla ucedak umesak barok benuko ki klemdem ki ying haka ceka ka bagidan. Ki ying haka ceka ka bagidan. Wan cek report saus im ban ong. Kus im kilaingut kisamla hebru. Kim shem ladem kim shem la ko ngo yame. Ukhat ki baru ong. Kadai shisha ba pimdem ye kini kedur belai. Kiong hois im kadai kita kecing ong kecing pi. Du ong ye ki ngan pak put ye keturoy sechisin. Balada pimdem ong ngan sepit kai. Wei utau belai. Uban pelai ye pi na kekti janga. Laput ye keturoy. Handai ngi shem. Begini kisam la kim shem la compromise, kim shem la pendem yeladi. Ki im ke jing im ke pen skau ha yo blai. Ban ye ka badem ye ka dur blai. La kayap halawarding. Kim klem kain chu ye kayap kayim. Ki klem dem. Report chose im begini kisam ki klem le ye kata ka bos im ula order. Bat kat du kilo bi kilo kem ye ki. Pat kilabu iki hapo kalawar ding ke Barahem. Hadin kat tu kan ipor. Usim ulalai ban pei le jingo iki kumnu ke ding ke bam sngem iki lagi samla. Handai ke bapala anda ulapo ya kalawar ding. Uyo i saungut. Laingut ki bret halawar ding. Handai uyo i saungut beki ya saudong ya kata ke ding. Bat ong usim ba uway ni kita ikum ukun kiblay. Bakani kalapun perkat kalapun kendit yausim. Bat ulakot yaki nagata kalawading mino awang. Kila yami nang ta balaong ba uway usnyo ru uklem ing hapo kading kebarhem. Kata kajing kraw kajamu belai jangah. Badu belai jangpi. Kata kajing le kajamu belai. Ya kita ki mapen skau hayu. Badu se mumban se ban ong agani. Ulapun kelai ya karai kajamu ong. Unu uban keren bain. Yau belai jang usyidak umisyak badu aben neko. On berat yiki. Hakal warding. Kajing job jang kini kilaingut samla kisamla. Kamdai kebakai. Kadai ke jingjob kebakrau. Buat ban pen kelah. Ya kerai ke jengusih. Bat ngikan mau yu David batu koliat. Ngin puli nek semua lu benengkong kerkot ke. Katnya teter hang tu ngin syam bakumnu u David ulong samla. Uba pen skopha ya utrai. Bat nadu ba udangrit. U mensin jong utrai udan rengkat batu. Ke kaba ulai kalong de kajirap kajung ulai
Ni hak jing shisha udah bit umdei wan sega madan tama bani lek tama hanrai ulai ya ka ban lek jingo igi para jigu hak madan tama. Habakum kata ke por la yutu yang iba ukalia ulakop yaki kun Israel. Mi nga marway nang ni jit na pi marway ngin yele manu ba job mga pincha sensyar nga job ma pi ngancha sensyar pi udah tim udah ben yublay udah ben yaki kun Israel udah bit uyo snau kita kiskor hak kiskor ju uyo snau kita ka jingkop ka jongu ukan mau hak por mengadang api kilang brot kawan ka dengim ke kemi kilang brot ngabe na di ngayale beka ngasyo ba ngapeniap batang ta susu using uwan ukemi kun lang brot ngasyo pat ngapeniap yu wong ba utiru uba kalem ot share unlong tangkum uway na kita wong yusim ngan yale Henry ki artatin yu usim wong yu memla ti midang samla uni ulong pa yepom na duk badang rit me mdon training AA memla David umnge yu ong mlelei ngan yale la kayale kaddu usim haban ailat yu badu David ulawan hakamat jong koleat ong yu yikini ki kenten me ti me wan hanga dau sumbat kawai hana ngati ngawan hame haga kerteng ka jung trai yo ba mele kren bai haga ka jingyale maristang ka jingyale udah bit usim ye ka jing shat mau bat ul shat dau mau na selang kemat jung mau larung sepak kemat jung koliat bat ula kelan kro daya kum kata ka por David ula penyap yu bad ula ra'ru yika kli kayu kalau engkau jingjob ka berkau yaki kun Israel hakata ka Paul utho sikinang Ephesus nang ka bedriu ka ka bakada nabaga jingyale jongi kamlong yaka snambat ka do Handrai ya hima ki bor bat kinang sar perthai jong kane ka jingdom ya ka jing beman bekenja mensin haki jaka beneng kata kadai ka jing yale ka jing kum ki kun samla don bun ki kun samla jong ka balang ki ba sha job ha ka jing yale liok sngol ba ka jing ruai jong ki samla ru ki benyau ya ka jing sentui jong ki samla si ka jing snu ki babun kilong kinong sha job haka jing yale ni sha job kumuki rawai how drugs ni sha job haka kiat bat kum ta ter habang perkat hamu yakren bat kane ka kiat ngi yo i kala sar bun ki kun samla jong ka balang bat ka jing di kiat haki ni kisngi kam dai shu ka basniu haka jing yo i jong ki briu kala long ka fashion Hagakin enjoy. Bon ki kun samla skilum skiwa siki hotel siki restoran haginu ki jai jings ngau ba. Ki pendon kam lut de kekian. Balada ot balang kum hagi por mensuai ki bedikiat. Kamut ndon samla su abalang hagini gisngi. Kalong ke ei besngau sik thang. Drok su hagi Kristan. Kiat ru hagi Kristan. Kita kedai kisamla Kristan kinang hier arsud haka jingyale. Bat nang ta don bun ki kun samla ki syarem haka syong ka syong man ki syarem. Ngala trei menta lai pu sau snem. Handrai menta de dang tang menta ka snem ngayok penithok saujur. Apok ka street. Judon ngam tip sikini balang jong pi bun kisam lale bun kita men hagi marriage register jong pi store ngatrai ke babun hi kidei ke jing ya thok temen yang nei ke jing ya thok temen bat ke basngau si kalong
Mdai beki seniu ki samlaro. Mdai beki seniu jinglong. Hanrei ki kemi ki paru ki compromise te. Ki compromise. Ya kan ni. Himla ban len ngimla ban len ye kata ki babun ki pa la ki kun ki ong mai ngakwa ban ye tho no kai no em mesule no kum tu la bien. Mar balut santan babun kam saya tho temen pat mlelei. Kidon ki kimi ki pa ki compromise ki kum kita. Ku ki kun samla jong kapalang. Ken mau. Baki samla ki pen skau ha yo trai. Kidai ki samla ki pendan borom yu. Lengba ke syong ka syong man. Ke bakhu ke bakentang. Dia perkhat pa. Phim yo ban khawai. Da phim yo ban penlut. Khot yo pastor pentip aka balang rangkat bat ki khot komiti balang bat ki teban pesan ke komiti balang. Ya tho hayeng mani phila pendan borom yo trai. Mdai ke jing khawai ke jong pi. Mdai ke dress ke jong pi. Mdai ke no ke no. Handai ke jing ya tho ke pendon borom. Haga ying ke kentang ke jong trai. Kalong ke kodor. Bat nang ta su su ni shem. Hagini kisgi ke bakam cirkai kalong. Baki babun kisamla. Kisharem haga mobile. Simje demi depok nep dang keren. Si baji patia. Bun kisam la kilang tatip ngadai ni ngalai handai ngayo i ka wei ka nong trei jungi ka long kumta kadang khat san snem ka sedang samla malum mala handai namar ba ikenja haying umdon briu ngi pentit de ka mobile de tit de ka mobile umdon porshu hab chat jing shat ro kumne hab sai tiar ro kumne umdon porshu ngam tip pi long kumno kila long merau hak mobile, kila long merau hak social media, ki pendon kam bakla ya ka, bat kila long ki merau ki jongka, utrai seoba, kadon ke por iki baro, dalam nang ban pendon kam ya ka, kalong kejing perku kejing kerku ke bakrau jengi, bat kalong ru kejing yarap ke bakrau, ya kejing im kejongi. Akan mau aku por kau ngidang ya late school. Kadon kau ke kana le CP menta kim tok syu ya kata ke kana. Bat kata ke kana kalong siapang umur siang bat kamiau. Lalu tu ya kata kana ba cisin ki syongkai. Umur siang uko ya kejing la kajung. Wong ngati habawan kinong be merat bat kiksau ki mare ban be ya nga syuka lain kumne kumtai upun i kita ki trik ki jongu andau lo dak batai lut kita ki ei baro kami ahote ka syukren diau haga ka por ka ngati ngam dan buj ei ru ka ngatang ka wei tang ya mal wan kiksau kinong be merat nga syukiu halording ong kamiau kat bekidang pur ya kata kana laong bekinong baik merat kilawan bat kiksau kilayo wiar kamyo mari i kata ka kiu sak halording mersiang pat wile ban pen i te ki buit ki jong u handai kado usya penyap hakinong baik merat bat kani ka kana ka pen kan mau yang ayabi Mdon kam ban perkhat ban kuslai ei rukum ki kun samla. Simple. Tang hau Jisu. Tang hau Jisu ke jing im jong pi kalong ka bajop. Pen srau bahayu. Kiu hau bolong ding jong ke jing im. Ki problems ki jing ki jingele ki jong pi ki bejur ke jing im jong pi. Kanlong ke jing job ke bakrau. Lada katama kanang jur ong nang ruai semesin. Lay wat kenran. Syania tanghu Jisu. Dai mu basyan. Mdon ke wairu ke bamla. Baru Jisu. Bat ke baro. Kilong ki bala.
Bat kebalai pat ngisem magi bekum kini kisamla agi bepun skawai le dia utrai. Kiyo ya kanong. Kiyo ya kanong. Kanu kajing yele adin kajing job ngiyo ya ka price. Ni ngiyo ya kanong. Kinong yele sport adin bekila job kiyo ya ki medal. Kinong yele ya ka kam sorkar hadin bekila pas interview kiyo ya ki appointment bantrai ya ka jing trai. Kinong yele ball hadin bekila job kiyo ya ki trophy ki prize ha ka jing yele ka jongi. Kanu ka jing yele ka bangi hapan yele akan ni ka partai bulsin ngisem hadin mengila yo ya ka jing job ngiyo ya ki prize. Lok bi kalong ka cuk kerukong. Haka jing dai bat ka jing em ka ba kenja man si. Kita ka pan skau bha ya dai hau trai. Ki yo ya ka nong ka ba krao. Ka tin ka jong blai ki tu yangi. Hau Timothy wan kong saun khot ka ba phra ka ong kum ni. Na ba ka don ka jing kular. Ya ka jing em ka ba manta. Bat ka ban sawan. Upa lo to shau Timothy usamla ubadang lung ubadang samla ubadang lung ka jing trai ka kam ka jing ulai sepang ka jing pen mlen se ka jing riu ulai Paul ong ka jing pen mlen hakamet ka pen mentoy tang kandiat handai ka jing pen mlen se ka jing riu ulai ka pen mentoy ki ei baro naba ka don ka jing kular ya ka jing im ka pementa bat ka balasai kum ki khun samla ngidon kam hai kani kai ka menta kabut kai ka bangile kan man ba ngi job hai ka jingile jong ka jing im baro mnon kanu ru ka bomlong ha ka jing im ka jingi ngi mat ka jing kerku ki jong plai ngi mat ka jing suk ngi mat ka jing kemen kai ker hai ka jing im ka jingi ha ka ni ka partai kata kalong kapen mentoy ya ka jing em ka bamenta bat ngidi ban kan mauru ko kilak bi ba ka menta ka dei ka lasai ka menta ka jong pi ka dei ka lasai wat mut ngan sekala ba mut on la poi ka po kan mau ba ka menta ka dei ka lasai ladang mat ya ka beneng nang ni na partai kamu ngin mat jika ondang lalai nang nina pertayro. Lada ka jing jenjar ka shop yangi ha ka jing im ka jongi. Mat ki belong ki ba ha ka jing im ka jingi ki bomlong ki ba jenjar ha ka jing long ka jongi. Ngila ban mat ye ka jing jenjar ondang lalai ro. Uji su kai yangi ha ka jing duai utrai. Wan ka hima jong me ha kendau kumba ha beneng. Kamut ki papan skau pha yo trai haga kandau kin mat ro ye ka jing skau pha ha beneng dongin kan mau ku ki lok ba i ba menta ka dei ka la sai ha kandau kumba ha beneng kita ka papan skau pha yo trai ha kandau kan long ka jing kemen ye ki ha beneng ro kumta ka jing khot jingi lang ba ka ni ka subject ha ka ni ka por ka long adangi ki khon samla jang ka balang ladangi ki khun samla jang ka sinat ngi kwa bakala sai jang ngi kanlong ka besuk ka kemen hakendau bat kum juro la kala sai ka jang ngi kanlong ka besuk ka kemen habne pensngau ba yela di hautrai ladang ila ban pensngau ba ya ka jang im jang yak mat jang utra kini ki barok kin wan ka jang im ka jang Tungin mi ne kene yang ke kentang ke jong tra ki khol samla ke phat pleng undon jaka yang isawai dei tang hau tra ngin yo matlut ha ka jing em ke jangi mi de ka jing kut jing mun dang ni ne yang ke kentang ke jong tra bangan sekri yo tra ha ka jing em janga kat ba jing em dang sa ngan sekri yo tra ha ka jing em janga sem ye ka jing kut jing mun bat long ki ba bat sem ye ka pin sama di ka jing suk ka jing kemen ha ka jing im ka jang bi do blai un kar khu yingi ha ka ni ka por na ka ta ka puram ka jung
Amin. Kupuli sibun pastor nak kebentar ketua kejingkran bat kementua subjek kebala buku akhmat jongi kat kementua kejing patain ke ketinu belai bat nganget scam ba mengilang bat kerpang gigi kun samla jeng kesinat ni kilayo sibun kijing hikai kijing penkan mau bat ki nak ketin kejing belai hakajing dai bat ki samla kristan ki ba pensgo bahaya ladi how try tongin mi nakani ka jeseng jak kabaningkong jang ka jeseng samlas sinot pedeng rengkat bat kani ka jingkhot jang kani ka subject yengi bat ki kun samla borok hapok la ka jang hapok la ka jang ka sinot bengin yo ya ka mensim ka ba kuntu bat ka ba khot yengi kum ki samla kristan ki ba kloi ban pensngo bahai la di how try hangnu abidon la kalong haye ngasam ki jakatrai ki jakapule ki jakalekai lagi don ki yau ki hat eling ki sengkin qot ban pusngo bhai le dia kmadu trai ha ka riam ka bet ha ka kup kasam bat kimta ter bat binginang la ban tengshan ya keburam ke jong ublai kurku yingi bat sai sin ublai kurku ilo jong syakri I reverend ki sallam gublai shibun stone bat do blame nang kurku nang dorkat bat pi ke ying kesem ke jong pi bat kumjo ke jing syakri ke jong pi hala ke jong ke sinat ke presbytery bat ke district to mi nang ni na ka balang ha ke jing ai lenti jong pi ban ipai mi rengkat bat ke jing kurku kerdo rengkat bat ke jing duai bo blay unri un sumar ke lenti ya jong pi pen poisuk poisan sha ke snong bat sha ke ying ke udon Dia kena kopor ngimdon su kijing penbena nagaliang jangka office jangka sina dia kumta ngisngau tu bangin ngidon sekawai pat kebenta bat kata kalong kajing ai kublai keliang bat kumda pila ia ke program nagaliang jangka sina jeseng samla sina kelasania anga mucaman ya kaban ai ya ke jingku blai bat kumjuk adin jonga gin sayok pat ya ke jingku blai nagaliang jong ka balang di kenang bandum simsu ya kopor ngini poi bet no sagani ka benta ka bangin yo ya ke jing ai ku blai keliang ningkong nagaliang jong ka jeseng samla sinot pedeng ke jongi ngayeng ya ke kopor ya kaban ai ya ke jingku blai ka bakerpang ke jingku blai keliang na ka benta ki ki baro ki bangilayo lengba kini ke jingeseng ke baningkong jong ke jeseng samla ke khasi jantia presbyterian sinat pedeng ku manglong menurut kini ki menne ha ke jeseng ke nok price ngi ngimla klemda aingu yublai wo blai la don rengkat bat ke jeseng samla KGP sinat pedeng kelayat aki arlai telikisnam hapo jong ka jinglong provincial sinap ngila pentelon ni kikam ngilaya persyak ban tray sibun ki ban le sibun ki baro kum ka jeseng samla sinap ban nyai ngu ublai ba minchim snam usnam arjar psau ngilayo ka pisai kelawan ya ka bantung ya ka bantung ya ka sinat ujungi bangin yo banlong ka sinat ka bapura bat kabala itu hapo jaga Presbyterian Church of India kumta ka jeseng samla khasi jantia Presbyterian sinat pedeng menta hakani ka kenti kalalong kalalong ka jeseng samla kabala itu bat ka jeseng samla ka bapura ka jeseng samla sinat ka bapura ni aingu yublai bola dan rekat bat uyalam bat hadu kena ka klip mat bat ba kakti ke jong kala beten bat kala yalam lenti ya barok kinong kitkam kitkot jong kumti baken tray ban pentelun ban penyat ya kikam bat ban bu baik burenti ya ki baro bat kumjuk ru ya ki jeseng samla nadu ke presbytery district baru ke balang ni ai ku play ya pi hapeng gini kisnam ba pilaya kershan lem
berpilih Islam ke ketiga man ha ka ban penbit penbiang ban penkrek penkrum ba bangin long ke jeseng samla KGP Senat pedeng ka bapura bat kata borok ko mengelongi pi kalong ka buram yau blai ubala darukat bat ubala penla yangi hagene ko por ngemla klem da aingu yau blai shu nagam ta ka jing darukat ka jung u yangi kum ka jeseng samla nadu basdang haga sengi thok ding menen bat aduk menta ka sengi ngiu i yeki borok kilong ki biaj bet ai renti da ka jing darukat bat ka jing lam ka jung ublei musim ino yangi wala dengi long sinot ka badang lung ka badang shen nginang i kendu sin ka beningkong henrai ngi i ba da ka jing peten nenti bat ka jing lam ka jung ublei ngilala ya ka ban bu bet bu renti kat bala ban pentulun ye ki kam ki badawa jong naga kasi naga jeseng samla KGP Senat pedeng ngi aingu ublei bu la kershan ye ki nongkit kam ko mengelong ki dekat komiti barok ki balai trei ki balai trei met mensem ban ai ye ko por ke jongki ba de ki jing ai jingmut ki jongki kinang bangila ye ka ban pentulun ye ka kam ka jong ublei lengba ka jeseng samla Senat kaburam ka jungo kalong ya ublei hot ya kini ko por ngayang ban ai ka jing kublei ka bakerpang nagam da ki nongi shembenta barok nadu ka jeseng sedang bat hadu ke jeseng menta ke janmit ke klimat kiba pulih kiba layalam ningi kiba pulih sedang banduai hot bat kumjuk ru kiba layaship ki jeseng samla kiba layashim benta menin haka singing festival lagi jongki item hot kumjuk ru ngimla klam da ai kublai ya ki nongkren nadu menemen step menen no price ngi bat hadu menta lengba 11 ks sella nyai kublai yaki bat mengi penpau ke jing sngongo bau blai ula kurku yaki bat lengba jongki la kalong ha ke jing duai le ne ke jing kren nganget kalalong ke jing kurku yang ilang kum ki khon samla jong ka Senat yang akan go por ya ka ban ai kublai yaki nong mi khmat sehisen na ki Senat ki paper na ka kasi jantia ke jeseng samla kasi jantia President Assembly na ke Presbyterian Youth Fellowship ki balawan bat ban pa ignong mikmat ban ai ki greetings ngayang ke tungo por ya ka ban ai kublai ka ba kerpang nagam ta jongpi ki dikot bat ki delegates baro dai da ka jingwan ka jongpi ka jing yeshim benta ka jongpi ka jing yel testa ka jongpi bat hakane ka kenti menta ngelapoi kum ki dikot ki delegates kum ba south pa tam bat ngi ai kublai pi ki dikot beti delegates ki bala shim kia bat penpoi la di bat bani don benta hagane ka jeseng samla KGP Senat pedeng ka badingkong na shim me kini ko por ban ai kublai ye ki nongkit kam ki dikot komiti kitu ki badai ban shong thaj no ki ba bat kumjuru ikine ki badai ban shim thamai ngi dwai bo blai nang kurku marang nang don rukat pat pi na shim ye kini ko por ka ban ai kublai ya ko office staff jongga jeseng samla kasi jantia President Senat pedeng ki bala penbet penbiang bat ki jing don kam baro kham tam ha bagi print ya ki reports bat ki wei de bat ka bakham kerpang ka jing ai kublai nagalang Senat ka dei ya ka balang Presbyterian nongkrem hadin bala ka balang Presbyterian nongkrem kalayo ya ki jing tip bade ban pediang ya ka Senat aunu snam kam shim dakawai ka jing mot kila yang kum kabalang ya kaban pediang bat penkok ngu ya kaban pediang ya kini kejeseng samla KGP Senat pedeng kabadingkong ngayeng ya kini po nakaliang jong ka Senat hiborok kuwai banai kublai ya kinong syarai jong kabalang ki dekot komiti jong kabalang banai kublai ya ki jeseng kentei ki jeseng samla bat ngi ai kublai ya ki longying ki longsem ki rempeying hapok la jong kabalang ki bala 3 minut 3 sitom ban penbet penbiang ya ki jingdon kam borok ki be yasno bat ka jing penlong ya ka khasi ya ka jeseng samla khasi jantia Presbyterian Senat pedeng ngile i da ka khmat bat nganget ba babun ki dekot ki delegates ki i ru da ka khmat ban ma ya ka jing penbet penbiang
Kabalik sing ngalak penong kepada kemen bat kepada biang bah bat simdon kanu ke jing duna. Nadu kijing bam haki ying kisam kitiak kadem bat kijing penbiang apor kijing long jeseng bab kam kerpang ni ai kublai ya kabalang na kijing penbit penbiang ke jongka dia ya kesngi ke pementa kesngi nadu men step ngilayo i bagi la ya penbit penbiang ya kijing don kam barok la kalong ka babam bat kumju ru ha kijing long ban penyat ya ki benta barok la kalong ha ka traffic ke lum jingai ngo bat ki wei de ai kublai ki volunteers ki bala 3 minute 3 shitom ya ka ban penbit penbiang kam tam ya ki jelum jingai ngo how to pat lang bat katu bat kumju ya ka ban penbit penbiang ya ki jing penyang penyat ya ka kali ya ki kali barok ai kublai ya ki para banget ngilak menong ki bani ki weipat ki balang ki ba kumbala yo sngo mene ke jeseng no price ngi ki bala yo wan ban yishim benta bat ke jeseng mene bat ku mengitip na ke balang ki don ru ki bala yo wan dir ke ban yarap lem ya ke balang nong krem hang ni ya ke ban ai ki volunteers bakin ya trailang ban penbit penbiang ye ki jing don kam borok ni ai kublai ye ki ne ki balang ki weipat ki balang ki bedon hakani ka snong ki balaya kershan lem ya ka jing penlong ya ka jeseng samla KGP sinot pedeng bat ka bakadu nga ai kublai ya upat lang jong ka sinot ubala pendap ya ka jaka mani syakri blai la ka long menne hamadan bat kumju menta hakani ka yang gentang ka beku ka jong ublai klem ka den jing idon jing klem ka jing ya dorongkat ka jong pi lese kene ka jeseng ha kene ka singi ka numlong ka barhem hendrai de ka jong ka jing ya trailang ka jong pi ka jing snok ti lang jong pi upat lang jong sinot kitu ka la lek pai bat kitu badang sa nadu kilong keme kilong ba kirang ki kun samla ki hep ke barit da ka jing dian rekat ka jong pi ka jing mani sikir blai ila la ya ka ban yo ya ka jing seng ka barhem jong ka khasi jantia presiden sinot pedeng ublai un kurkhui pi ublai ndor rekat bat pi bat ublai unang yai pensat bor yapi ki para banget bi sesisin yo lesing aklet yunu ban kum penpau ya jung kuplai shim ya ka jing kuplai na kaliang jung ka sinot yo no yai wei pi wei ibala ai ibala no senyang ibala ya kershan ibala ya penbit penbiang lem ya baro ki jing don kam ya ka ban penlong ya kene ka jeseng samla KGP sinot pedeng ka beningkong ka bajob kabala long hang ni hakabalang presiden nong krem hakani kapor kum kadak bangi ai kublai ya kabalang presiden nong krem nagam ta kijing kershan ke jongka bat ka jing yarap ke jongka ban penlong ni ke jeseng ngan kerpat ya ki dekot ki delegates bat barok ki bamdei ki barok ki para bangai ki bamdei nang ni kabalang nong krem ki baydon ni ke kapor kin sngobha ban yeng bat ngan khot ya nongkren ubade ban ai ke jing kublai kliang na kaliang kabalang in one syakat sini sejrong kenang mengalak ban ai ya ke keti ke jing kublai kurku kurdo sngoba kit got idil yet spit kiwe kin sngoba ban yeng teman pesan ngayeng nak ni ko po na kaliang jong jeseng samla ke GP sinot pedeng ban aya ke jung kublai yapi bakabalang hiborak kuai sasisin kublai shibone ublai nang kurku yapi baru blai unang pechat bor yapi bapinang mat ya ke jing alam ke jung u hai ki singi ki po boro ha ke jing syakri ke jung pi ya ublai nak mta ke burom ke jung u amen to suban shom Reverend Chairman, ya penyat ya kini ke jinseng sinot ke jongi, kumulaong ayang kini kepo nak kaliang jong kabalang Presbyterian nongkrem, banai ya kecing ay kublai kaliang ha bide bat pi upai lang jong ka sinot, bat hani kepo ngayang banai kublai na kebenta jong kitu kublai dan benta lem bat ngikum kabalang adu kesinong kataw bat kue kacing ay kublai galak man kam cirong kendian sebab biasa na mereka miet ke bakadu yang ba pinam se ya kata
namar ba ni haban ai kublai lut ya baro ki blai don benta ha ka cing pengkre pada kecing pediang jungi ya gane sinot tikum balong yang hene na kalyang chong ka balang Presbyterian nong krem man penpau nong kong ka sungu bat kecing ai kublai ya baro kil don bentalang ha ka cing pediang ha ka cing pengkre jungi diang ya gane ka cing sang samla KGP sinot deng ka banong kong hane ka balang ka jungi Habide berkini, nongkong ngai ke burom, bagi jisungu ia belai. Ubaladan lengkat hai ke benta baro jong ke cempek krek jongi kum ke balang. Ya kini ke cengwan, jong kini ke cengsan semla ke cipi sinot pedeng. Kepala sedang, naruk bersedang. Kami sito dieng, arpu patring. Mat hadu mentah kami, kebalong ke cengsekuri. Kabakadu jong kini kecing seng. Hari kecing pediang jongi ya kini kesinot. Gumbala penbej dagi bor penjat. Jong kecing samla kecipi sinot pedeng. Nongkong ai kublai. Ya kesinong nongkrem ba i jongi. Kabayeng kini kabalang. Kamtam ya ki rangba sinong. Ki sekretari senong, ki nongkit kam jong ka senong, ki khot jong ka komiti prepare po jong ka ni ka senong nong krem ka jongi ki dong prepare, ki balai tre rangkat ban ngikum ka balang, kata nadu ki samla, ki balai senok tilang ban ngi nadu ki samla, nadu ki seng ki prepare, ki bangi ya khot subha nakam ta banyarap lemengi kata galong kembalaong ki volunteers ki baya simkhia ha widai bat kani ke cipinya hakikam ki widai bat kani ke cempediang ke jongi kata ki volunteers naki snong ki dong jong kani ke snong nong krem ke jongi kata nadu ka ki seng prepare kata ka nong krem taxi owner drivers association kumcu ia kaseng nongkrem Youth Development Association kiba lai penjat nanti khamtam hawide bat ke cipen bej ya ke kali ke bawan siaga ni ke seng ila manong ba ke tre sitom ke jongki nadu manemen step hadu pendamiat menta kala pensuk sisa kumbalong pastor tan bakam don kanunu ke thut nane ke Deng kali, nek kali ke yat bed, wat lagi nong wan sini ke seng, kelong ke belabun, haduk kata-kata. Ngai ku beleru, ia ki try caka, kibada kacing sebun mensim, kila ai subha ia ke caka, man penjeng ia kali. Hak Indonesia kani ke senong ke jungi ke duna haduk kata-kata. Hendak ngilas penjeng ia ki, dah kacing ai subha cong ki try caka. Ki bahag cing sya kedon ke caka ke bagi rep ke caka ke bagi pendon kam mrei nak peta ke cing bit cing biang jong kani ceng sinot kila ai subha ya ke caka ngasem nong ba nadu ki dabar snong ki caka snong kila ai subha ya ke caka tengamla khlem dapan pawi ke kerteng ke jong kiru namar ngi sungu sibun ya ke cing ai subha ke jong ki bat ke cing tren kat jong ki kata kalong nadu ke dabar snong hagani ke snong ke jong kadong mapatau nangta kadarba snong warba kadarba snong karbuli ki bolong ki snong ki badan ki caka snong ki bala ai yang iban penjeng kali nangta ki don ki i para snong para thau jingi o don pedang ki badan po cangka balang don pedang ki ru ki bam don po ka balang henre ki no subha ki ai subha ye gani jaka kata nadu iba perang hang tai mo pentau nanta ilut airit ibadan po cangka balang hi iba lid dan iba lambor sing nong rum imaj khot i iba lid iba kitbok warba ikong tha warba nangta kacaka cangka balang katolik ka balang unitarian nangta kacaka cang ki bakrau karai nong krem nangta kacaka cang ikong priskar har iba lam kupar war khlo kacaka cong ikong mem i war khlo
Kacaka jong ikong Idhat Kharbuli, kacaka jong ikong Victory Kasentiu, kacaka jong iba Embor Sim, kacaka jong ikong Eli Suting, kacaka jong ikong Mu Kharbuli, kacaka jong ikong Mibel Simai Sim, kacaka jong iba Deskul Finley Sim, kacaka jong ikong Sherin Khargngor, nang ta kumcu ya ka caka jong ka Nongkrem Higher Secondary School, but ya ka Nongkrem Government Basic School. Kita gelong ke caka kira-kira ai sahaban penjang ya kene ki kali hagani ka singi mata. Nalor kata ngi ngamla aru kram dai koble ya ki office lene ki department repair jong ka sarkar meklaya jongi kible sno tilang ha ka cing pen bit pembiang ka pediang jongi ya kene ka senat. Kata kalong nadu ka office jong ka PHE ki engineer ki beli train kat ban ngi kam tamat pembiang ya ko umbam umdi nang ta ka department jong ka PWD department nam ta jong ka cimbit cimbiang jong ka surok nang ta ka police department ka veteran kat bat kene ka cipinjai bed ya ki kali nang ta ka health department ka PHC na Port Smith bat ka Nongkrem sub center ki bitrelang na ka banta bang ibu iaitu ka caka ban aismar dan menu-menu ba dan ba nyun gamet dan eba sitom komta ter tangi ai kubleru ya ki riurang ba apo jong ni ka sinong ke bang mla ban syu ban nyeu gerteng iki kumlaong nilepan pauru ja ai kuble menemes ni habi de bat kirang ba kinoget kam jong ka balang na Katolik Roman Katolik ka balang Church of God ka balang bleng bangong nang ta ka balang Unitarian kirang ba snong bat kin kerap snong paper nang ta kiri rong ba kamlaong nadu iba kitbok warba iba lead kumta ter ki balaya rap lemingi ha ka cindan kam ka jangi ha widai bat ki kamlaong nadu ko parking hadu ki menta paper ha ka cing pediang jangi ya kene ka cing seng nang ta ngi mla ruban klem da ai kuble ya ki nami ikmat ki jangi ki bele tre nadu ke cing pengkre jangi wat la don ki ba klem wan bangi khot ru nama ki cing bon kam ke jangki ha ki kam per ning ai kuble kata nadu ya iba Aden Miller basayomoy ibalong u MLA badan buram ke jangi nang ta ya ba kit balls iba dang sulong MDC jangi nang ta ya UX MDC jangi iba lambor malingyang nang ta iso singan ru ya MLA soan kham iba Havingstone Karpran nang ta yo MDC jangka iba Havingstone MLA jangka Marukaneng constituency bat ya iba Bill Clinton iba long UMDC jangi jangka soan kham bat kemcuru ya ki riurang ba umba ongno nadu iba lambor malingyang kiba laya don benta lemlu ha ka benta ha ka cing pediang jungi ya kanika sinot ban ya kit ya ba lem nangi nadu ki MLA hadu ki MDC baro kiba ya ki bangila sungu hadu kata ta ya ka cing darang kat ki jengki nyai ki bleiru ya ki South League balang kemudian poka Nongkrem district jungi. Kabalang umprub, kabalang ye pamtia, kabalang mamutho, bat kabalang kantonmon. Kita ki balang kemudian pok ke Nongkrem district jungi. Nang ta nadu ki tememasan jong ke district kirang ba balang. Kumcu ye ki khot jong ke balang. Ki khot jong ki balang jong ki nadu ki samla hadu kentai bachan rang kibali shiman kia nadu mesim ha ki kam ki prepare ke bangile terong ki kumo pi mene ni ai jing bam singi hamadan kade ki jing tre rat ba jong ki samla chinrang ki samla kentai ki volunteers nadu jingu ke badan po jong Nongkrem district jungi
Ngai kubleru ia gitu ki balai Arab lem yang i ha ka ting sna ia ka pandal ha ka bale ia ka sound lightning ka kumbang mana ka cakayang ki caka ki ba ai sampha da kitu ki syuki la ne ki dieng sodong ya ka ban yo ban syong ngabang sudai bencier keteng iki namar ki babun kumbang no nadu ka sound hadu ka light hadu ka kini kilat pathai kubor ki media baro kini gide ki ba napo jong ka balang ka jongi ngam sudai ban pau keteng iki ne baro ki di khot jong ka balang ki bala ya dan matalem kata kalong nadu ka cing pen bahaya tai ka madan keba ai subhara ki CCB keba ai subhara ki kalikit ya kaban sunrej eta kamadan re namar kamariang ki curuk air dina kaliang jang balangi nimla bale ai nama ba ka dei kamariang ka bawan ban dan shop kutuk air mane hapo ki kit ikindo nangit be pinam seu kata nama ngi pan baha na ta kicimbit kicimbiang jong ki seng ia dan menu mengakum klet banyu gerteng hangani kapor kabamenta ne sim kemlong pastor mane sim bangi ai kublai lut ya baro kam tam gitu klet ba pin sim ba kini kalong kicing ai kublai ya pi bat kaweru na kaliang jongi ngimdan man ong ne man ong tang man ong kublai bat ban bu ru ha kicing duai ba blai unai bertang ban mungkin bu ak cing duai oblei na ai pi ga met ka phat ka basai wa klain banang kar khuru ki kam ki cing trei ki cing pi iken men ru bada ki cing trei lang apo cing ka snong ka thao onang te song yang i ha ka cing i ka cing su jumun na ka por sa ka por na ka ta ka burom cing ka snong nong krem ka ba i ki cing i ka ba ar na ka liang cing ka balang nyai kublai kerpang lu ia kan nongelam jong kecing sang samla kecipi sinot pedeng kabalang ba jong kecipem pet gi kala ibit ban penlong ia kan kecing sang sama sinot ke banongkong hang ni kabalang ke jongi kabakum kabalang ila pediang hun mensim da kecing kemen kat kum kecing penpet nadu ke basdang kabang ila pentip kumta kum kabalang dak basengu burom priang da kecing kemen bat da kecing keluit mensiam isutu bakalong ka burom kecingwan ka jong sunat kalong ka burom ya ka sinong ka thau chingi ka burom ya ka balang ka balong ka burom ka jong tribe na panim chingi Jesus Christ kembang li pediang ya pi nadu kamit si thodieng khot kilikit nong kit kam nadu chairman khot kidilikit sot baro ke bedan lang kemangila pediang nadu ke singi thodieng kabalong ke sedang jong ni ke seng kumta kani kamit ke lapoi se kamit ke bakut kabangila ha ban ai ku blai kliang epi kalong kamit ke bakut me ha ban khlat no ha ke jing sha jong briu ni singi benut ban khlat no bat pi kum ki khot bat ki kes bat pai lang bai don lam henry kapor kam sha bai nyai biteng ban ye song sa kadon kapor iki ai baro kemudian kecing ong habadon ke basdang kadon ru kecing kut dari kami ila poisya ke bakut banyak lat no lang ba jong kecing seng sinat jing seng kecipi sinat pedeng jing samla sinat pedeng ke banongkong tene kapor na kaliang jong kepalang nyai kulai kemoong nadu chairman bulong no pen yalam no penjat ya kene ke seng sinot nang tadu secretary kinong kit kam kit khot bat kit kids kinong shimanta baro hagane ka seng sinot seng sinot kinong kren baro ki kwaya kinong pulis dang bat kiwe kabalong kecing kerku ingi kom kabalang ai kublai kerpang ru ya i reverend ki asela iba la
เป็นก็งูอิละดีหากจึงคดจึงอีกุมกบลังมันเครนอยู่ตัว subject กับใบละบางอีละบุอีบราเครนหากนี่กับปัวกับมันตาขัดดูหากจึงเปลี่ยนจึงอีกันนี่กิสนดนักลังจึงกบลังเฮียเละกัดบลามันเป็นบิดเป็นเบียงอยากจึงนักกำบารุหายไปได้บักจึงวันจงกันนี่จึงเซ็งกุมใบปัสตอร์อีละองมันเชอร์มันอีละไอคุบเลยยังงี้กุมตูบางอีละไอกับบิดกับเบียงอีพีเห็นเลยนักเลี้ยงจึงอีบาลังมีสุทุบาละบันดอนสิบุนรูกิจึงดูนาโอ้ยอีเลยกัดบลามันเป็นบิดเป็นเบียงเรียงเงี้ยไปกิจึงดูนากิดอนกุมตาเงี้ยจะเป็นน้ำเท่าอีกนี่กี่บาร์โรชิมบางนี่กระเดตังกระเดกระชี้เสงบางยิมเดบันเท่าอีกี่บาร์โรหอยเดินไปเรื่องกี่ว่าละบันเชื่อมกิจดูนาคำตามอีกี่ขอดอิลเกียสเบรุงยามีฮักนี่กี่ยิงกี่เซมจังประพฤตินี่ฮักนี่กี่ไลส์นี่ไลเมียดมันตาพิลาบันเชื่อมกิจดูนาฮักบามกดีพิลาบันเชื่อมกิจดูนาฮักเทียกระเดมฮักซุมกษัยเรื่องสิ่งมันองบาวันน้ำเทวีตากี่บาร์โรชิมบางกี่บาร์โรกลองบางวันชนีเดย์มันเป็นรวมมิตรวามันเป็นจิสปิสเรื่องบาจองกันดิเซงโอ้ยกำลังองกระเอมันก็บะเฮกชนองก็บะเครียดเรื่องเงี้ยเป็นน้ำสงูกันนี่มาเป็นเทวีกันนี่กี่บาร์โรนามาร์กำลังองมาตัดมาพิวันฮับโปจองกระจิงเซงนักเลี้ยงจงอีกมกับบาลังสัจจินมาเสือมันองบาเป็นสุภาพบรรบุเล่มหากระจินด้วยบาลังบาจงกระจิงวันจงกระนี่กระจิงเซงกระจิงวันชิมตาจะพิกุมิดคอดกิดเกสบาร์ไปลังจงกระสินนกุมกับบาลังกุมจุกระเปิงสตานเงินยามาดกระจิงเกคูลากลองหากเม็ดบัดคำตำหากจึงอิ่มกจึงลองกมันจำซิมบางนังละเป็นยัยเชครีมันเป็นคราวตรายมันเป็นอิ่มจึงอีอุจิสคริสนามาเงียลองชิปาราฮาวตรายกำลังมันตัดนบัสดังนักเลี้ยงจังกบลังยิสุกเมนบัสเนหุนชิบุเนบางเลี้ยมันเปลี่ยนยังนี่กจึงสังสมนากจึงบิสนัดประเด็นกับนังกองบางยีนักกัดกำลังบัดพีกิดคอดกิดกิดนัดดูกินกิดกามบัดบาโรหากินีกิเลสงีไลมีดแต่ใส่ชินเชอร์มันเรเวนเชอร์มันกุมจูกิดคอดกิดกิดบัดบาโรกิเวดอนหากินีกับปัวกับมันตาติกุมมาพิเลปอยสุกหากินีกับบาลังจุงีกุมตาอีกเมนบัดไวรูบัดพิเลพายรูเด็กกับสุกกับบักเมนมันปอยสุกเชลจงกิยิงกิเซมบัดกับบาลังกับจังพีเรื่องกัดกับเม็ดกับพาดกับบัดชัยกับบักคลายยิมเดินกันตีนเอชูมันองดักกงเวปัดทางมันองเล็ดสุกเบลก็จึงสุกบัดก็จึงกันแมนอุญญาลองเล่มลังกัดบัดพีอุญญาลองลังกัดบัดก็จึงสังสมนาก็จะพิสนัดประเด็นหากิจกรรมกิจจำจงก็จึงสังสมนาอยู่แมนนาก็มาตามนับเป็นคราวอย่าตรายมันองเป็นอิ่มจึงยีอุจิสุคริสหาในกระโปรงนักเลี้ยงจังกับบาลังยิมละบันไอคุเบลลุยาบาโรเลยขอดอันนี้กับปัวเดียวฉันมันอยากบันไอคุบเลยกับบากระจุมุดกระลองบานักเลี้ยงกับบาลังดูมิเลไอคุบเลยลุยพีบาโรหากนี่กับมีดกับบามันตาติกัดบังดังไอคุบเลยเป็นขอดอยากกิดขอดจังกับกัดบันไอคุบเลยฉันมันขอดรู้ยากิดขอดจังกับบาลังกัดบาลังมีดอนบันนี้แดงบันนี้ยังกุ้มกระดักจงกระจิงไอคุบเลยอย่าพิลังบาโรอันนี้ก็ปวดคอดิจ้ะปัสโตเดชิบุนเอลังบาจงกันนี่กาจึงลงจงเป็นลงจงกันนี่กาจึงเส้นสมาสินดประเด็นกับมันกองกับลงกระจิงกันคู่อย่างงี้กุมเก็บบาลังแล้วก็ลงหากระจิงลงกระจิงอิ่มกับมันจำเสียนกุมจุหากระจิงลงกระจิงอิ่มไม่ได้เม็ดกระจิงอิ่มเลยนั่นก็คู่อยากจะสั่งสมรสวันนั้นละปัญญาจิตรังสี่ขวบเลยน้องตะกุรมชื่อโอ้ยนี่ละโยกจังไงคุบเลย
daga ketin pada kini kepuan mata injo pa cai play ipilang baru naki kun samla cong kabalang daga cingruai ke congki dia kini kepuan kot iki kun samla cong kabalang ban ai ke cing play lamba ke cingruai kublai sibun blai cong cing suk ulong kabat pi lang baru ngin se siampat hak wei pat kasinot blai nam ta kaburam cu amen.
Tagani yo snow no yaki jing penmana nakaliang jangka balang na dodon.
Reverend Sherman kini kilong kecing pemenang nak yang jong kabalang. Meneh hadirin belawai kecing seng temadan. Layok bantam ini ki lightly ki kocing ruai, pak ni kocing ruai dan pat ngah. Pat belatok kerteng ni kocing ruai kalong ikifti harbitai. Brit sing bat isyarai lang shila. Tekum tala kerpat ni terai bakin subham ni kenduk yang hadirin belawai kini kecing seng. Sebab saya setia nak kerpat ipi ki dekat begini so ik perangait berang ni kapor mata. Bahadim lawai ni jiaseng pin sumham dapat bah ya gitar jong pi na cika syong jong pi kenang bakan pen cencar cimut ban pen stom cimut yang ikum kabalang ban pak badi gitar ki jong pi. Te kita kalong ngejim pengen mau na ka bentang ka jong pi. Te kani kalong kacing pemenah ke biadai bat kabalang. Hadim lawai ni kacing seng la kerpat iki samla cak kabalang baro bakin sumha bani ap ban yalum ya kini ki syuki ban pelang no syuki ban bau si jaka kenang bakin suk ki ban kit la syai ke sengi mana kaliang cak balang la pen bait ru bala syai ke step ha kapor khandai be chimen stem la kerpat ya ki khot cak balang ki shenrang baro bakin sumha ban yami paj ba piang sisien hang tai hamadan ban yo ban pengkhoj ya kamadan bat kumcu ya ki caka parking kali bat kumcu ini compound yang mane te kumtang kerpat iki hot cang balang ki shenrang bakin subha ban platpor khnang la syai men step ha kapor khandai bece ban ye poi ban pendep ya kini kam ki basa cang balang te kini kilong ki cing pemana nak liang cang balang Dosa hisen nak liang jong kesinat ngimla kelam dapan pau ke jing kublai ya kabalang hang ni iki kintin jing ai kublai ke liang ke bagi dapan pau bat kumpak kerpang ru nam ta ki khon samla jong kabalang ki bala ai ya ke jing ruai ai kublai ke ai kublai ublai nang kur khui pi bat ublai unang yai don rengkat bat pi kabalang bat unang yai bat unang yai kershan je pi ha ke jing ya linti ke jong pi bat ke jing syakri ke jong pi yo blai bat kumju ya kabalang hot kapor kalapoi ngin ya penwai no bat mentan ngadong ong yi pastor bakran bas hot kalom gaba sngotanat bat kemen habing idon kumtu bat mentangin hap ban lit pai no ten rei kat bangayang hang ni ken mau bat ngadong ong yi pastor kipor kala ha kipor men shwa desi kini storang ba ki yep tip ba bat wat ke por jungi ki ding long profesor ki je seng pun kut kum gini ki rehem bat ki baya bun kam ba namar ba ki ti por badang duna kali 4 don mobile 4 don phone ngiasa bat ndang le wai nang ni ngi hab ba kit ye ki song ngi hab kit ye ki sleeping bag bat kum ju ru ye ki jan ki ndap bandit phai sieng ten rei menta ke por kala ki borok ten rewan nak taru kalong hi kapor kamangala banong habangin se klat nang ni idon shibun ijing sngo benot na mar bangi hap ban yeli phaino rewan nak ta ublei unang kurku bat unang darkat bat pi baro ke lawan sing jaseng samla sinat bat ya pi baro ki dekat ki delegates ki choir bat baro ki patlang haba pilih pai pat sila ke jong ke ye kesem sila ke jong ke balang ke jing duai ke long bu blai unri un sumar ya ke lintia ke jong pi bar mun poisuk poisan ya pi sia ke jaka ke pi de ban poi te tang de kini ki kinten u blai un kur khu ni ban ngin ya penwai no ye kini ke jing syakri ke jing u blai ini snok tilang ban rai ke jing rai ke ban hreu spa ar penyo ke jing rai ke ban hreu spa ar penyo perthai dap tang jing tela nakut syakut kapen thame yangi daki jing sngoba usoitan sem jingdom utrai don borlut khejot ko samla ka jing rai ka ba hinreus pa arpinyo bala den bala dap rai ka ni ka jing rai ngan skarpat pa iwe ni ex moderator jonga sinot ka jingi reverend RH Lengkoi in sngoba ya ka ban bu ka jing rai ngkon bad ban pelat pat jingi da ka jing kurku penwai hinreus pa arpinyo ngini yang langpor Thấy đáp tăng trên gần là na con cha con
cả bên tha mê yang y đã kỳ trình sgâu ba u sim chan sim ching dum u trei don bò lút khi chót cô sam la khi chót cô sam la khi chót cô sam la gạt ma u sim ching dum ca rem ha men ta khi chót cô sam la ba te brau ya ngi da ching le ba still Gen mau ba ngim day ban chu sa kun ang ta Gen ya thu ha u chi su ba un ger siêu Khi chót cô sam la Khi chót cô sam la Khi chót cô sam la Gạt ma u sim ching dum ca rem ha men ta Khi chót cô sam la Don bun ki kam ban trei na mar u gen ran Cùng churu na ma ching it ba ka ding na Ka ba lang ru ka don kam bat ka yai wan Khi chót cô sam la Khi chót cô sam la Khi chót cô sam la Gạt ma u sim ching dum ca rem ba men ta Khi chót cô sam la Ini tuai. Keburom kejingu berkajingero kalong yeme utrai ublei jongi. Utrai juga kamu utrai juga balang. Ubala yalam yangi ubala thungi kesenat. Ubala penlongi yakani kejinga seng samla keban nengkong hagani ke balang hang ni hanong krem. Ingu yeme namar kejinga dorengkat nadu mensisni. Habang yawan hagani ke balang menen kesngi menen mesngi hadu ke khlemat ngis ngautu ye ka jing lam bar ka jing dorn kat ka joma ke baro kilong ki bala pendap yang i de ka jing men bar ka jing hun ngi duai to ker khu habang samino nagani ka balangum ka senat ngin be rengkat bat kini ki jing ker khu baro ki bengelayo Menang ne syakmat ngin yat rengkat berkabor mensim aku joma. Hap dengkit ma ki baharukam ngin long ki samla ki bajop ki samla ki benang kentiu ya kaburam ka jome syajrong bat kham syajrong. To ai ka bor ka jing start ya kini ki syakri ki jome ki belong kinong kit kam ki bahakmat jo ka jing seng samla. Bagi nang la ban pentelon ni ka kam ka joma ha ka jing renti ha ka jing bej bada ka jing shem sim ka batumai ha ki por baro ni dua menur kat lembat ni ha bangi si mino na ka ni ka jaka na ka ni ka balang kerku yang hilang baro bangin sngawi ka kti ka joma ka patin ka bayalam yangi ha do wina poisuk shil ki jong ki presbytery ki district ki balang ki bangi wan Bangila ia kabar sautu jisha, bame melong unong ker nong da ia kajing em kejongi.
Ngi duai ru na ka benta ka balang hana nong krem. Kabala den perlut sibon ki kiai baro. Lara kalong haka bor. Lara kalong haka jinglot jingsep. Melo utrai jo ka balang. Pendap ya ka jingdon kam jongki. Bakin syamha baka sinot kan samino na ka balang. Ki jingker ku ki jome. Kini ay shlay haga balang shilenter ka jing im jongki. Trabi ginoy uk marjume metep khamba ki jiron kam ki jongi. Ngi duai to isnai ban sngaw ban snap. Bar pelatu yangi de ki jingker ku ki bhatam ki jome. De ki jing ai ke badap yang ke berkrai ka jong utrai penong penim jongi Jesu Christ. Ka jing it ke jong blai bokpa ka beradu bom jukot. Ka jing selok ke batiang ke pensyaj bor ka jong mensim bakhuj. Jingker ku jong blai to kini ay syong dap kerhai bat ngi bi seng lang ni. Oi pergi taruh ki bangai ki basya kriame. Ki berana keleng ke risat lak ke pertairu. Nadu menta beradu halakarta. Amen.